National People's Youth Front of the NPP today claimed that more young people will contest the assembly election in 2023. Speaking to the media, the president of National People's Youth Front, Kit Borlang Nongrem, said the youth wing of the NPP is working hard to strengthen the NPP in all the districts of Meghalaya. Tikani kadika jingthang gajungi ban trainam ta ka parti NPP lang baka NPYF bat ngangej balang baka ni in sanang la su ya kaman pentelun ni kam jong ka parti te ka we pade bat ka ba kausan ku mangalaong ba ka enrollment drive te ka enrollment drive ru kala nang yaj saj entah ka do jong ka offline bat online te hangni nga kerpat iki samla jong ka jalahi bar ka we ki badon jing thmu ya kaban enroll ya de ha ka ni ka parti kin subhaban saya kendo ya kini kinong kitkam gajungi ki ba ngalak dew mentan ha ki district ba pher bat ha ki block level ru ya ka ba lengba jong kini ki committee jong ka district ki ba ngila form menta kin sayo e ban tha ki block level kum ba PUE menta ha ka parti gajungi ki bon ki samla ki ba lami shekmat ki ba yale ya ka MDC lani ya ka MLA ru ngatrai kin sadon Kikum mentan hapo kani ke komiti jongi ngidon yu wei samla wade MDC jong mau sunram iba albin idang wei ude wei ni ki samla rang ba kibala ya aireng badlesi la bani aireng ru wadi kani ke election house nam arjar arpulai te ngi kmil ti ba ki samla kin mi shakmat ban yale ya ke election te hanrei ka ba kongsan kalong kumru ban yale election ngide ban rum nang kong haki political party bangin su tho yala de ka e ka banta ha ka politics kum ki samla te dangila sothu kata kajing yele election kan wan hadin te UI menta ba ki samla ki balong ki MDC ki MLA ha ka parti NPP ki bon ki badang kham samla bha ka kerta te wat unong yalam jongi ru sar Konrad sar James su kidang dei ki badang kham samla ha ka kerta bat ha ka bor jumut jumper kharu te ngidon kajing kermen bala ki samla ki yele ban enroll ban wan rong ka parti ngej kham mangin sanang yo su ki samla ki ba ki ban sakit ya kelengkor iban ba iklengkor jong kanega cela ka jungi lengba ka nega politics lane bakin long kum ki nong mi khmat la ki de MDC lane MLA ngangit babaro ki pajba jong ka jela ngi yasakhi ya kane badang hakani ka session ka badang suggestion ka badang suggestion hapo ka hapo Lok Sabha bad Rajya Sabha ngi UI baro ba presiden jong ka parti jungi badairu MP jong ka Rajya Sabha ulah keren bahaya kan dia ka ban include dia ka ketin kasih ha ka HDL jong ka constitution jong ka ri India Dr. WR Kharlukhi badai MP jong ka Rajya Sabha bat pitapej halok Sabha ru PUE ya ka madam ka tha ka badai ka MP na po ka tura ila keren bahaya kan dia bat ila banjur ba kumno ban yo ya ka ban penrungno ya ka ketin kasih ha ka kernit ka bapra jong ka constitution jong ka ri India te ngayu i ba ya ka concern jong kinong yalam gejongi nadu ki MP gejongi baro angut ki lakren bahai kane ngatrai ladanga makla UMP jongi na Shillong ba Vincent Pala tak baburam ngaklem yu i bon kren halor jong kini ki mat ki jura ki bakta ya ka jaj bunreu ka ba ongno kum UMP ubangi lajet bon kren ya kane ka mat hapo jong ka Lok Sabha rai ki MP jongi baro angut ki lakren jor berkelepan jor